Shubor nakaslem jong unausan hima. Ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ha kasni palay karapanlong ya kajing ya rally ha kithan Police Bazar Komshibenta ban persya ya ka sorkar NDA balayalam da umindri rang bado kari Narendra Modi halor kajing latto ya kajing kali ka NEET UG ha kini kisngi baladep Habayo banyakren bat uway na kinong yalam katika seng u Jonathan Siem uloong ba na kalyang kaseng kapersya bat penremjur ya ka sorkar NDA da kabakdo baka jinglat ya ki jingkali ha kini kish post nam baladap sausian lalat tu bat kani ka penpau ya ka jingken sting bat ka jingle authority ka system Shushu uloong baka ni kamday ka jingdko ka bamalumala Hindre ka ministry ka tanat puli puthi kamla bandri hapo ka shatri jong ka National Testing Agency da ka badawa ya ka ministry ka tanat puli puthi baka de ban ba kli halor kani kaseng MPYC kalabo jingkaliru sha ka NTA shapang ka system ka bagi penya ya ki samla puli ki bayakhun ya ka te ka examine babalei ki pinsange no ya ka te ka examine bat lada de bahap ban pinsange ke ei ka ba ladko hangta Bat ke ei kaba kita ki high level committee ki bala seng house nam arhajar apusaw kilale nak benta ka jingsngan bat ka jingya da ya ka ni ka examine NEET da ka babenrap baka jingsiu ka balayo lum da ka NTA ka long kumba lai pon san iway ar klurtam bat kala penlut kumba lai pon hendriu saw klurtam na ka benta ki examine ha kini ki hendriu snem baladep bat ka NTA kalayo nong saw pon saw pra klur na ka nek examine ban penbit penbiang ya ki jingdon kam ha ka examine Henry kadang deko ha ka bakhat du lakali babalei ki khun samla ki ba pelut ya ka bor bat kapor ki ba hap ban siu bat hap ban mat ya ki ni ki jing e Paper League! Student demand justice! Paper League! Student demand justice! Modi Sarkar ko bachao! NEET scam! BJP shame shame! NEET scam! BJP shame shame! BJP shame shame! शिक्षा बचाओ देश बचाओ Modi Sarkar होश में आओ! शिक्षा बचाओ देश बचाओ मोदी सरकार होश में आओ! बीजेपी एनपीपी बाय बाय Bye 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 bye! बीजेपी एनपीपी बाय बाय Bye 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 bye! बीजेपी एनपीपी बाय बाय Bye! Ngina kaliang suka Meghalaya Youth Congress ngidon hangni bon protes nam ta ka ei ke balajia ke ba kadon ka jinglik jong ke paper NEET UG ke pamenta ke senam dei tam tau senam reha kini ki senam ke bladap flash post senam menta sausin kali kini ka NEET exam yang hani nak Meghalaya Youth Congress kalau mengi persyajur i penremjur ya kini ke jingle jong ka jong kini ka sistem hangni habang ipai kat kum ka data habang ipen habang ipai ka arterik umi la kam baka National Testing Agency jong kari India jungi pro away ko ongba gila penkre ha namta kini ka NEET UG arajar atnriu kiongba kani ka NEET kan penlong ha kisan spa sanpui teli kinongba khat sau teli kisti kibashabat but san hajar sauspa life artli ki center habro away kari India but lakumba arfu arlak nyup kenda hajar ki candidate ki register hagani ki exam ki kuburu ba la pendon kam hudu nriu hajar kita ki observer but nriu spa nyup sautli kita ki nongba ki ban coordinate nam ta kani kan NEET exam but hadu arlak ngut kita ki personal kita ki briu pan pikir lani mempet benia nam ta kani exam mentau snap kila kuburu bakila le GPS vehicle ki ban kit kita ki question paper kila claim bakadon ke CCTV surveillance haman la ki benta haman la ki city sebelum ikini ke NEET exam nata la ong bakidon ki Aadhaar biometrik nam ta ki kena ki bawa ki candidate ki baile ikini ke exam nang ta laong bala donru ki nriup sandeli ki Telegram channel ban blog ru ya kini ki fake papers dan kini ki leaks paper ki bangi i menta henry kani ke long tang ke cingkubur cuki ke ei ke baca kalong hak laitrik umi ke exam kala penlong bat hak new tarik janmit ke NTA ke yo ya kata ke cingtip
ba ka don ka cingle buitu don ka cingle tu haga ni ka need exam henrei haga pratarik laong ba don ganu ka cingle tu na ka NTA henrei haga pratarik haga shpultarik hadin ba kilai hadin ba kilapit benia ka don ka cinglik jong ka paper de kumta kila pha ban interrogate ya ka CBI hadin kata artarik ka government jong ka India kala ban kalaong ban cancel ya kini ke examination dagani ko ang bag kamday kata ka cingtuko ka pamulumala kadai namta ka future namta ka laway jong ikun samla ki jongi ka bala le met bat mensim bat spa bat phola plut kila le henry ngong away ba ka Ministry of Education kamla banri hapo ka setri jong ka NTA namar ka NTA kadai hapo jong ka Ministry of Education ka kumta ka NEET kadai ru ka National Examination baru ko igri India hile ikni exam but takadaw nakaliang to youth congress ni penrem but ni demand ba kandai kendon ka cingkit kli nakaliang to Ministry of Education habangi pai habangi pet abali kini pa hidon hi kibriu chung government ki ba fully in the system habangi ni ka news mana ba uwei leader badai na po BJP upaidon kicing edai kabajan ba MRI Porajisthan ubadi kini question paper kador arpro like prolak kawai kita ka claim ka news ka recent news bangyo pan puli mana po silong times but nakaliang juga mikhala youth congress ngikwa ban keli santeli kicing keli kabanungkong golong lada gani ke sistem kalong kaba secure namta ki nong tho exam namta ki candidate kun samla chungi ki pen kre ikani exam belai ki cancel ikani ke exam kabaar kalong lada gani ke exam ka hab ban cancel kai ka ba feel hanta kai ka ba ko hanta but kabalai kalong lada kita ki high level committee ki bala form how archar arpusau namar ha archar arpusau ru ngani thu epi bakadon ke cinglik ke Supreme Court of India kala ong ya ke NTA bakandai banunra komiti ke baklan kila kubur ya kata rimenta ka cabiang kani takadaw ikwa mentli ke ai bakila le ke ai ka plan ke ai ke actual planning bakila le namta ka safety namta ka secure chung gani exam but habangi pai habangi pet ka fees ka bakolek ke NTA lai hajar sanspa khat arkur tam laong ba kila penlut lai hajar krur riup sau krur namta ke examination hakin rius nam kata ki yo nong hadu saus pa so krur na kani ke exam ban pendiang ban penbit ya ke examination kinu ki cingdon kam re kani ke examination menta kadang feel susu bat sagaway ngamut kabakhadu kecingkli ke ong balai bakini ki kun samla ki chongi ki bala pen kre sitom ki hab ban seal ki hab ban yo mat ikini kum kani ke cing te kumta namta ki kena puli cukup Meghalaya kamdai ka kam ka besuk yaki ki bawan bapli na po na du nang pendong ki wan siluk sor sulong ban pelut namta ki exam ki don ki mikpa ki la pelut aka hakani ka kucing nang ta ka mentally stress ka ting kani ka pressure ka bekiyo kabi namta kani ka exam kadi ting pressure namta ki kun samla ki chongi te kani kan dis kani kamdai ka tanggali ka banungkong kumuang haki suppose nam sausin ka NEET paper kali manaus nam dai umdon balai ai umdon snow te kumta nagaliang chungi ka youth congress bat namta chung phi ki kun samla ki bapen kre ya kani ka NEET exam namta ki kemi ki pa ka Meghalaya Youth Congress ka don rengkat bat phi nyimdai tangpo na Meghalaya Youth Congress re ka Indian Youth Congress ka don borok kawe ke di India hadu menta ngidang ya le ngidang persya ya kani baka government of India ka in charge ya kani ka Ministry of Education ka di ban ai ka ban ke di bandon ke cingket kle ka ai ki udai ban le kumno bikin le kita ki badon kti ha kani ka kam bat kumta nagaliang ka chungi kong ba phi ki khun samla ke ba ki bala penkre sitom bikini wadu cingkermen tre sitom nagaliang chungi youth congress in yele persya ini khun persya ya kani ke cingle ka bomhok ka cingle buitu ka cingle tu ka ba umiham ka sistem ki ba dei hok ban yo hok kim yo hok te kumta nagaliang chung
nakaliang tungi ke youth congress ni liman ni penrem ya kani kacing le bucu ya kani kacing lik jo kani ke paper man na usnam te kumta ladaki kikna gila prepare bhanam ta ke exam rai balai pat ke system kafi ha bangilek tho exam ni bangilek tho exam kacing checking i kna lapalat kacing checking hadu wat bantong tangki cuti ru umlong rai balai na ki higher authority na ka system pat feel tukumta na kaliang congress ni penremcur bat i demand ba ki badai in charge kini kini bat sim kacing klik ba pura namta kalawai cui kun samla kacing ni